Ka All Meghalaya SSA Non-Teaching Staff Association menta ke sengi kala pinkut no ya ke jingeki ka ba apway sengi lenter hadin bakila poisha ka jinge snguthu jingmut bat ka sorkar ha ka jinge kandu jungki ka ba henril lakhot ya ka ne ka jingeki bandawa pinkiu tulop na ka prapol Chaka prapo na ka shispa ringkat ka jingba ka baar na ka shispa na ka benta kitu kinong tray kibla tray la bun snem bat ka jingpen kiu tulop ka ba shisin shisnem sya ka san na ka shispa Karkum ka jingong jong ka president ka ni ka association ka kong Jennifer Sinram la penkut no ya ka ni ka jingaki hadin ba ka sorkar kala minjur ban pen urlong ya ki jingdawa ki jongki ka daw pangimut banweng no yang ni jinge ki jongi ni ka sit in demonstration ka balayat mental arkois ni kalong namar bangi layo ya kita ki jingdawa ki jongi kamut kata ka R% seniority ki jongi ni layo ya kata ka 100% annual increment man usnam ni layo ho ya kata ka 80% te kamdan long than tang ban rei ni layo pa ya ka base pay ka jongi kamut ka base pay ni layat la ban penrikat menta itu uba join dan benta unum ya ringkat cu badu tu bela join khat pras nem ne khat news nem shwa ti kamut kelap pher ka jingya salary jungi na kata kadaw i call off no ya kan ka agitation ka jongi ka henyo trip